Hyperlock mentang adan ha kani ka rubwi kani ka rubwi kadon na po like kerhong kadai ka ba digbu ya kimar ki mata sya po rangklang te kajing ris jong am ta kasngi ban syong kani ka rubwi kalong banga kwa ban sngotu ban mat daladi hadu katnu kata kajing sutenat hadu katnu kata kajing yajan kajongi bat kani kami marian pet ka saudong ka saukun kajing itiang hadu kata-kata wala ka hait kalalong kabala khanjrong tang ba andre sngotu shisha ba kadon ya kata ka jing sutenat ka bamla ban batai ki kermen ru ba hakawi kasngi ngin sayo la kajong ka rubwe lingba kajing shimkhia jong ki minister ki badipet ya ka tourism makin wanra ya ka rubwe ka ban syong ki paiba esi ki turis ki bawan chekene ban jungok kai chekene ka jaka jongi anong yifi kinsa enjoy hadu kata-kata manyo syong ya ka rubwe kumbadan hapo kajela hasikip